Some sancti ke jong play dengan sebelum sekri jong try ibreu jong play lawan ke jaka bane ayak ke jong play nam ta ke jing em ke jong ni mo yo mat sia ke jingker khu hana ka slap the hadu bin le chabeneng yo lupa ke jing kmen na perthe hadu bin le chabeneng te kwa ba jing phai fi khan jat hak por ke jing em ke jonga bangayat mana ka sni bang kan mau kalau sekri jong try bang kren ya ketin jong play kan mau por men swa bang samna ayat spring ke jing le ke jing jonga ayat spring ke jing dok ke jing kerdo ke jing jenjar sisa ke jing jonga Henry Henry kat ayat por sni ngana yo sno yo ketin jong play yo ya kendo ke bro jong play ya kendo sekri jong try na su ngala yo mat sha yo try jisu u play jong ni bing sekri u play jong ni uba ye ubre jungi uba tab de jingi de jingi sne yangi iwe pe wong ubre jungi kular wong nganom le siang khat ye no ubre wi ya baro mo wong to wan hanga phi ba thai be khejing ket an pen sting la ni sang ni nang ban wan su trai kam don ka bom la trai ka wiro em kam don ka bom la na ka jing dok upun kelarus pa na ka jing jenjar upun kelas ka jing suk na ka jing yam upun kelas ka jing rikhi na ka jing nak jing bom yi so pen kelas ke jing i ta ka daw play jung i mi sekri ude play batap sikri yang baro ta daw ngu brom yu sem jung play na sngu sha yu play mi sekri te apa bani were fi kum ki khon ki jung play kum ki para banget mo ki don ke jaka apa bang fi tongnya IT sutrai yeki ke jing ko jungi karbe ni em na ka perthai ha ni kwa bi shu ya thu fi mo kwa jing sekri man ka sunday rong ka jing sekri sto sa jing king molai rong ka jing ya ay tin jong brai ben slok ya phi hale se phi kwa mo se pen tiap ka don jing king molai ka jing sekri ka jing mane ka jing ro namta ka burong ko jong brai te kwa me thu phi wat ki jing e ngai kendo mo ko mangla tham ni met sen kendo ka jing e ala kum yo jami ko gebreu to sa yo menen henry ngam so thau so e ka jing bu jonga hane so thu tang we u breu don kat ha jing jonga ka breu kam le dai menen yo phon menen step teng le phon ki ong hat ka kham khan men ta te ki lai thu ki ong bang le pha somar site sa boy site sa rat roin sa ini ong le pha somar sto so kan khasi dengan kum breu mo na se hoya sakri yo try ngala sibon ngala sa ban duai ki sakri yo try hare meneng shuon ko ong itu iba sa de dikhar ta ba shutu ka sing ong ba pidon kam jing duai mo ni shutu duai bi khunjung phin khya janai mo hot ni ki bring sumar ke basabar hale ke jing pun khya de try ke basapor iki shuon hot ni don kam ada phi duai ta hang ta ki kor yang ada ka video kor ki pen i tu ka khon ong pet ni shot ka jala shot ka jan mo apni ta hare ngam ju kham duai mo nga ha ki bring nga pa hai jing duai nga sa pha duai skin tra ni ala de par nganda kham su thu hang jing yang phum la ba hang de men nga duai da ka ro ka bar lewat sisa na ma su thu maka ka kam ka de ka jonga na mar bangala pa klama nga yo ka breo ni nga su thu nga duai ka do lut ka ba lewat sisa nam ta try ngai bu breu na pun khia janai to ka breu hane kim ong e yang ba pun siu kata hane kim ong e kata ki shuang bet ba ni ngai ki jing duai jong phi wat bai ni ngai ki jing duai baro ni ngai dot ki ong nim ju le e kan no ka nim ju e ke kan ka jing duai ni ngai bet ki ong tang shu ai ko brong ka jing yo tang ong try me tip kham pha me kin ju su ba dal ta dau snongu yo play bang sakri su don kat e hanga ke yang baro ha ka jing do ka jikr do ha ka jing jenjar jina not ha ka no ka ban ta baro ubre u don ka sing jini ta dau snongu isa no men sem ba ko jong play ubre la kular mo ong rangang le no na perthei wong kan nong ka jimin to ya phi te wong an pha yo men sem ba ko an pha yo no pen tunga men sem ko ta dau ni ki bre tong no pen e do not mo ni haba u men sem jong bre ya fen ba ya fen tong in pen de chan fu bre tong in IT ba so trai ye ke bro ke jing bu jing ko manasi te ngan da bun kin ten ko mu sakri barit e mo ko ngam don ke jing na ni start don ke su sam phang de su mu yo bre
kar bani mo pertheng su sakri ublei na let nang ne kan long ka jimen to yang a kumju ye phiru baro tengai ko borom ka jingro so trai phi bawan ne ko phinong ka jingkar khu phinong ka jing sop phinong ka jing kmen le phane ne se yeng phinong ki breu ki bala ker khu sha trai tong ki breu ba tap ki yang baro je su bakara wat ku sai ki ye wa do jingkar men ki jing ki wan ni jing jing phi shanya be trai arti be trai te tangni kin ten ko kandian ngai ko borom ka jingro so trai tongin online ya royo try haleluya haleluya ngai tino ni por ngai tio Salman melang jing sekri